khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Raymond Kharjana, uba dang shu shimti kum u nongïalam ba rangbah duh ka Khasi Students Union, haba ai jingkren ha kane ka sngi bam smai kum u nongkitkam bathymmai, u la ong ba ha kine ki sngi kiba bun bah ki bor ki pyrshang ban pyntlot ïa ka seng. Hynrei kum ka kynhun bathymmai kan ym sngap ïa kita ki nongpynwit. U la ban ruh ba naduh ba u la wan ban pynïasoh bad ka seng u la trei bad bun tylli ki kam ha ka seng. Bad ki don ki khep kiba u la shah thwet bad kem ha ki bor ka aiñ. Hynrei u dang ïai shaphrang ban trei na ka bynta ka seng. Kiba don marjan bad nga ki ju tip bad sakhi katno ka jingïa, katno ka jingpisa. Bun tylli ki miet, bun tylli ki sngi nga ïaid sharum shadeng, ngam tip kumno nga pyrkhat, kumno nga poi, kumno nga wan. Namar ngan ong ha phi ba ha ka seng i bun ki shipai kiban mih lade, ban mih lan lade ban trei ïa ka kam, hynrei ngim ju kham rah ïa ka bor lane ïa ka kyrdan. Ka jingïakhun ka jong nga bad ryngkat bad nga ki arngut ki para nongïalam ruh, ngi khlem shym mut ba ngin poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Hynrei ngi la shu mutdur ba namar bym don mano mano na ka CEC ban ïakhun ïa kine ki kyrdan, ban ïa ka i lehraiñ sha ki paidbah, sha ki nongpeit nongkhmih, ïa ong to ïa ngi shu ïakhun ma ngi. Hynrei ha ka sngi ba la dep ïa ka scrutiny, ngi tip bym shym la don mano mano ba ïakhun ïa kine ki post. Hynrei hapdeng jong kane ka jingïa pisa nga sngew bha bok. Bad kumba ong mynne, nga don ïa ki nongïalam ki bym ju ïehnoh, ki paralok ba ju don ha syndah, ki bahaïing bad ki hynmen ki para kiba ju ai mynsiem, kiba sneng ban batai ïa nga. Ki ong ïa nga ba kane ka bynta lehse kam dei kaba phi mon phi jied ma phi. Hynrei ka dei kaba la ibit bad kaba la buh da u nongbuh nongthaw. Te ba phin kyntait kan long ka pap bah, ka pap sang ba phin kyntait ïa kaei kaba u nongbuh nongthaw u la ai bad pynkhamti ïa phi. Man ki sngi nga ju kynduh ki briew na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ki ju pynkynmaw ïa nga, ki ju ong ba peit bha, phin da phai dien phin i ba man ba wan kano kano ka body kaba thymmai, ki shait don ki jingtynjuh na ka liang jong kiba bun ki kynhun, la ka dei ha ki mat ki jura lane la ki dei ha kano kano ka bynta. Nga i ruh ha kine ki sngi lyngba ki lad pathai khubor bad kumta ter ter ïa ka jingsdang ban pyrshang ban tynjuh ïa kane ka body kaba thymmai ba mynta. Hynrei nga shu ong tang kawei, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi iwei i khana iba ngam tip ha nga muroi nga shu long phylla khyndiat. Man ka samoi treikam lane man ka bynta ki snem iba ka shim bad bat ïa kano kano ka kyrdan, la ka dei ha ka unit, la ka dei ha ka circle ha ki snem ba la leit, la ka dei ka jingrung jong nga ha ka Central Executive Council. Ngan ïathuh phi, 2017 nga rung ha ka Central Executive Council kum executive member. Shi bnai duna hadien nga shong along saw bnai namar ka daw, namar ka issue jong ka railway. Ïa u snem nga shah pynrung kum Education Secretary. ha ka samoi treikam 2020, 2023. Ha kane ka samoi treikam ruh nga la ïoh ki summon letter bad nga la hap ban phet rieh na la ka jaka sah khlem duna ïa ka san hynriew bnai. Ka la wan sa ka samoi treikam 2023 haduh 2026, haba nga la shah pynkhamti kum organizing secretary jong ka CEC. Kine ki snem ruh kim dei ki snem kiba ïaid beit ïaid lynti ha ka jingim ka jong nga kum u nongïalam. Hynrei kine ki snem ruh ki la dap da ki summon na ki bor aiñ la kumba saw san tylli ha ki mat ki issue kiba pher bapher. Te nga sngew ban ong kawei hangne ba wat pyrkhat ba kane ka dei ka body kaba thymmai bad ba phin lah ban pyntieng bad tympan da kumne da kumtai. Nga long u samla u bym ju rieh, u bym ju smiej, bad nga ngeit skhem ba baroh ki nongïalam jong ka body mynta ki dei ki samla ki bym tieng bym smiej ïa kata ka along, ïa kata ki kyndon aiñ ba phin pynngat ba pynthep ha ngi iwei pa iwei. Wat nym khih phalok ha kaba ïadei bad kino kino ki mat ki jura kiba ka seng naduh ba la seng ïa ka, ba ngi la dep kren da kaba shai. Ngi la ïohi ha kine ki khyndiat sngi ha kaba ïadei bad ka mat jong u marpoh khyndew uranium. Ngi la dep kren shai na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka body treikam sha kawei pat. Nga la long kum u in charge jong ka district, South West Khasi Hills District, la ar samoi treikam. Bad nga nud ban ong hangne ba phi ktah thala ïa u marpoh khyndew hangthie hangto dom ïasiat. Ka South West Khasi Hills baroh kawei bad ka seng baroh kawei phin ïohi ïa kata kiba ong ha ka kyntien jong nongwei, the wrath, lane kata ka jingbitar bad ka jingpynhiar kput na uwei pa uwei u samla jong ka seng hi. Mynne mynstep ngi la dep ban phah lypa ïa ka memorandum kaba don kane ha kti jong nga sha ka office jong u Chief Minister jong ka jylla. Ha kane ka memorandum ïa kaba ngin sa ïakynduh ïa u Myntri Rangbah Duh jong ka jylla ha kine ki sngi, ha ryngkat ruh ïa kiwei pat ki nongmihkhmat jong ka jylla. Namar nga sngew ban ban hangne ba ki mat ki jura kiba ktah madiong ïa ka ri bad ka jaitbynriew kam dei eh tang ka bynta lane ka jingkitkhlieh jong ki seng bhalang. Nga sngew ban ong ba u paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei u la jied la jong uwei pa uwei u nongmihkhmat ban kren ban rah ban pynsngew ïa ki mat kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngan shu pule khyndiat ha kaba ïadei bad ki mat, namar la bun kiba la ïakylli naduh ki sngi ba pynbna ïa ka result jong ka election. La bun ba ïakylli kaei ki mat treikam jong kane ka body kaba thymmai mynta. Nga la shu ong ïa kiba bun balang, khamtam ïa ki press, ki media, nga ong ba ha ka sngi kaba pynskhem pynsa ïohsngew ïa kita ki mat kiba kum ka body thymmai i don ban kren, i don ban pynsngew. Hynrei wat ym sngewthuh bakla pat. Wat la bun tylli ki mat ngi don ban ïakren, hynrei ka mat kaba kongsan duh bad kaba khmat eh, kata ka dei ka Inner Line Permit kaba ka seng, kum ka seng hi ngin ym kyrdan dien katba ym pat lah ban pyntreikam ïa kane ka aiñ ha kane ka jylla ka jong ngi. Ïa kane ka aiñ ha kane ka jylla ka jong ngi. Khyndiat sngi ba la leit la ïoh ban kynduh ïa u Home Minister jong ka sorkar India. Kaba sngewsih ka long ba ynda la poi hangto nga sngew kumba kata ka jingput turoi jong ki katto katne, lane nga lah ban ong da kaba shai jong ka sorkar ha ki media na kawei ka por sha kawei ka por, ba ki pyrshang ban ïakhih ban pan ïa kata inner line permit na ka central government ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei haba nga poi hangto nga sngewsih ban ong ba teng teng nga tharai ka shu kut tang ha ka jingphah jingthoh, hynrei kam don kano kano ka jingshimkhia ban pynbor ïa ka sorkar pdeng ba dei ban ai ïa ngi ïa kata ka inner line permit. Nga kwah ban kren da kaba shai, lada phim lah ban ai ha ngi ïa ka aiñ kaba lah ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid, nga sngew ba sa shisien ba dei ngi mynne nang pynkynmaw, ngi hap ban khlieh biang ïa ki kot ki sla kiba dei bad instrument of accession bad annexation agreement. Namar kumba ngi tip hi ba ngi long i jaitbynriew iba long shitroh ha ka pyrthei. Ka jingwan hiar jong ki nongwei nongar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, nga sngew ban ong ka long ba shyrkhei haduh katta katta na kawei ka sngi sha kawei pat. Don bok ba ki dang don pat ki seng bhalang kiba ha i bor i barit ki ïakhih ïaksar kumno ban kyndang ïa uta u nongwei nongar na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngew ban pynsngew ruh namar ba ngi la ïohi ïa kata ka jingkhih phalok ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat taïew, khyndiat bnai, haba ïadei bad ka mat railway. Kane ruh ka ïa bnoh biang shaduh shaduh ka bynta ba ïadei bad inner line permit. Ngi la dep kren na kaba shai 2017 lyngba ki kam, lyngba ki sakhi kiba u paidbah ha ïohi. Ngi la dep kren na kaba shai ba katba ym pat don kano kano ka aiñ kaba lah ban teh lakam ïa ka jingrung ka thlep ki mynder sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngin ym treh ban don kano kano ka jingkren haba ïadei bad ka mat jong ka railway. Ha u snem 2013, ha kaba ka don ka jingïakhih kaba jur bha ba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka inner line permit hapoh ka jingïalam jong i President ha kaba por, i Bah Daniel bad i Bah Augustar Jyrwa. Ka poi ka bynta ba katba ym pat lah ban pyntreikam ïa ka inner line permit, dei ban pyntreikam wanrah bad ka aiñ kaba long kum shi bynta kum ka inner line permit ba ka sorkar ha kaba por ka la wanrah ïa ka MRSSA 2016. Sngewsih pat ban lap ban shem ba kata ka MRSSA kaba ki mut ban pyntreikam mynta ka long thik kumba long kato ka census kaba phi shim, ba ki shim mynta kane. Ka don ka census mynta kane ki ong ba ka self enumeration lane ka jingpynrung kyrteng hi. Kane ka MRSSA kaba mynta kaba dik dik ngut pyntreikam ruh ka long kumjuh hi, khlem don kata ka entry exit point, khlem tip shuh kata ka task force. Hynrei la shu long beit ba ki dorbar ki hap ban pynrung ïa ka kyrteng jong uwei pa uwei u nongsah ha ka shnong ka thaw jong ki. Balei hateng hateng ki shu ai daw ïa kata ka ïing kashari? Nga sngew ban ong ba ka jingfail bad ka jingshah tuklar na ka por sha ka por ïa kaba bun tylli ki aiñ jong ka sorkar jylla ha ki ïing kashari bapher bapher ka dei ka jingtlot hi jong ka sorkar jylla ban pynwandur ïa kata ka aiñ. Haba phi buh ïa ki advisor da ki phew arphew ngut ha ka jingsiew kaba kot da ki phew lak da ki klur, hynrei iwei i aiñ iba phi shna tang shi khyllipmat, tang shu poi ha ïing kashari i la liem noh. Katu ka pyni ïa kata ka jingmut kaba shisha lane kata ka seriousness ka jong phi haba phi shna ïa kano kano ka aiñ na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Kiwei kiwei ki issue ki kynthup ïa ka jingpynbeit ïa u pud Assam bad ka border Assam, ïa ba ngi tip ba mynta sa tang katto katne bnai lane katto katne sngi ka la wan, ka la poi sha ka phase 2, namar ïa ka phase 1 ki la dep ban pyndep. Ïa kren ruh ïa ka ktien Khasi ban pynrung ha ka khyrnit kaba phra. Sngewphylla ban i ba ki la pynbna ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language jong ka state. Hynrei pat thamo la pat ba ngim pat i haduh mynta mynne ïa kata ki kyndon lane ïa kata ba kin rah, ba kin khot ïa kata ba ngi sngew donkam ko ka special session na ka bynta kane ka mat. La i ruh ha kine ki khyndiat snem ïa ka jingdon jingem hapdeng ki paid nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei, kaba ïadei bad ka jingdon ïa ki jaka ki puta. Ki baroh spah nga i ki don da ki phew hektar, da ki phew hektar ki jaka, hynrei uba duk uba suk pat tang 1000 square feet ki jaka ruh um lah ban thied. Ngin sa ïakren ïa ka sorkar, la pynsngew ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad ka Land Ceiling Act ruh, kaban teh lakam ïa ka jingshim kabu jong ki heh saipan ban thied ïa ki jaka ïa kaba ngim tip kumno kin pyndonkam bad ha kano rukom kin pyndonkam ïa kita ki jaka. Ngi donkam ruh haba ngi kren mynta ïa kawei ka jingeh kaba baroh ki longïing ki shem. Ka 10 snem shuwa ka dei ka khana kaba ki ïathuh khana ba ka la jia kumta kumta ïa uta ha kata ka ïing. Hynrei mynta pat ngi i ba ka la long ka khana ka kam ïing jong iwei pa iwei i thliew ïing ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi la i ïa kata ka jingsohthied jong u jingdih pynbuaid lane uta u drok, kine ki jingdih pynbuaid ka long ba tlot haduh katta katta. Bad teng teng leh nga ong ïa phi ki riew paidbah, ki tieng bad ki shynrang ban mih shakhmat ban bat haba ki i ïa kino kino kiba die lane tyrwa ïa une u jingdih pynbuaid. Namar haba khatduh kiba die teng teng i kham suk, kham long syiem pynban, kham jynjar pynban kine kiba kem. Shiphang la shah khot ha police station, shiphang la shah khot ha court, shiphang la kumne, shiphang la kumtai. Ngi sngewthuh, ngi i ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynmih ïa kata ka project, DREAM Project ba ki ong. Hynrei pat ngi dei nujor pat ïa ka kam i shong ler, kam i shong kam, kam i shong nia hano hano bynta kata ka DREAM Project. Nga i ka bun ban ïa ki kam, nga i ka bun ka jinglut pynban ha ka pynlong ïa ki program bapher bapher kiba ka jingkot ka jinglut kam ju duna ïa ka 50 lak. Ha kine ki sngi ngi la i ruh ïa sa shisien biang, ngi la i ruh ïa ka jinghiar biang jong kata ka pule puthi ha ka jylla ka jong ngi lyngba ka PGI report. Ngi leit sha ki thaiñ nongkyndong, ngi i ba teng teng ki skul ki don san ngut ki khynnah skul, hynriew ngut ki nonghikai. Lane teng teng ngi i 100 ngut ki khynnah skul, ar ngut ki nonghikai. Kine kiei kiei baroh ki dei ki bynta kiba hap ban wanrah jingkylla. Kum ka seng hi kaba la seng nyngkong nyngshah ban peit ïa ka bha ka miat jong ki samla pule hi jong ka jylla baroh kawei. Ïa kane ka mat nga sngew ban pynbna hangne ba ngin shim khia arshah ha kaba ïadei bad kata ka reformation jong ka education sector ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi ïaid sha rum shaneng ngi ïa khana ba ki riew rangbah, ki para samla kiba pule bad kumjuh kiwei kiwei de, ka ju don kata ka jingsuk bynñiaw kaba ki ong ba balei ka jylla ka jong ngi kam lah ban pynmih ïa kita ki IAS, ki IPS. Katba ka Manipur kaba don mynta 3 snem kynthih hapdeng ka jingïakhih, hapdeng ka jingumsnam, hynrei ka dang lah pat ban pynmih ïa kita ki IAS, ki IPS na kawei ka samoi, na kawei ka snem sha kawei pat. Ka seng ha i bor i barit lyngba ka jingïarap bad ka jingnoh synñiang jong kiba bun ki briew kiba sngewkhia ïa kane ka mat, ka la lah arsien ban pyrshang, ban phah, ban pule pyntbit ïa ki khynnah shathie sha nongbah Delhi khnang ba kin lah ban ïakhun ban pass ïa kine ki competitive exam. Bad nga kular ruh ïa phi kawei ba katba ngim pat lah ban sei ïa kita ki IAS, ki IPS na u doh u snam jong ngi hi, ka seng kan ym shong thait haba ïadei bad kane ka bynta. Hynrei ngin ïai pyrshang na uwei u snem sha uwei u snem. Wat lada ngim ïoh ka jingjop ha une u snem, ngin ïai pyrshang biang la shem snem. Wat lada ngim ïoh ha u snem ban wan, ngin ïai pyrshang biang ha u snem ban bud. Hynrei ngin ym shong thait ïa kane ka mat. Kata ka roi ka par kaba dei hok na ka bynta ka ri bad ka ri ba ïeit jong ngi iwei pa iwei. Tang ine i kyntien hashwa ba ngan shong, nga shu ban pyrta ïa ka ktien phylla jong ka seng bad nga khot hangne mynta ïa arngut ki para nongïalam ki jong nga, samla Ruben Najar bad samla Pynmen. Ale hangne ngin ïa pyrta ïa daw ïa ka ktien phylla jong ka seng hashwa ba ngin ïalam ïa ka seng ha kane ka samla treikam kaba mynta. Khublei shibun, khublei shibun.